Kane ka dei ka Batesi TV. Ki dkhot nongkitkam jong ka seng saiñ pyrthei ka Aam Aadmi Party jong ka jylla Meghalaya, ha ka 23 tarik mynta u Nohprah, ki la pynlong ïa ka jingsam ki kot lyngkdop kiba la thoh ïa ki nongrim bad ki mat treikam jong kane ka seng saiñ pyrthei. Ïa kine ki kot lyngkdop la sam ha ki jaka ba kham tnem ka ïaid ka ïeng jong ki paidbah, kum ha ka thaiñ Khyndailad bad Motphran, ha kaba la sdang nyngkong na Khyndailad bad ïaid ter ter shaduh Motphran. Ha kane ka jingsam ïa ki kot ban pynshai ïa ki nongrim treikam jong ka seng Aam Aadmi Party, la ïadon lang ruh u nongai buit ba rangbah jong kane ka seng, u Bah Ukit Uria, u Bah Peter Dohkrut uba dei u dkhot ka Legal Cell jong ka party bad kiwei kiwei de ki nongïalam. Ba ka dei ka sien nyngkong ha kaba ngin mih ban pynsngew sha u paidbah ha surok kumne kumne. Ba ka jingthmu jong ka ka long ban pynpoi ïa ka khubor jong ka party hapoh ka state baroh kawei. Bad ka jingthmu jong kane ka party kaba ki briew kin tip lyngba jong kine ki leaflet kiba ngi la sam mynta ka sngi. Bad kane ka jingsam leaflet ruh kan ïai bteng ha ki sngi kiban sa wan. Bad nangta ruh ïa kine ki leaflet kin sa leit sha la ki jong ki jong ki district, ki district organized cell kin sa shim la ki jong ka bynta ban sam ha la ki jong ki area ki jong ki. Ka jingthmu kaba kongsan ka long ban pynsngewthuh ïa kaei ka nongrim ba ka seng ka ïeng. Ka Aam Aadmi Party lane ka party u briew paidbah ka la wan nyngkong hapoh Meghalaya ha ka 23 tarik January 2014. Bad dei ha kane ka sngi la sdang ïa ka. Bad dei ka sien kaba nyngkong eh ruh ha kaba ngi la buh candidate ban ïaleh ban contest ha ka MP election kaba 2014. Te hynrei kam shym la wan ha ka jingjop. Bad ka dei ka sien kaba nyngkong ha kaba ngi ïoh ban leit canvass ha kane ka election, ngi ïoh por tang kumba 16 sngi. Te hynrei pynban kaei ka jingmih na kane ka jingleit jong ngi 16 sngi ban ïalap ïa ka election MP, ka la nang ai mynsiem ïa ngi kiba ïatrei na bynta jong kane ka party, haba ngi ïohi ba pleng hapoh ka state ka jong ngi dang don sa kumba 9000 duna ki briew kiba ïeit ïa ka hok, kiba kwah ban rat nyngkong ïa kane ka kam ba mynsap. Namar ka nongrim ïa ka party kaba nyngkong eh ka long kumno ba ngin rat nyngkong ïa ka bamsap hapoh ka state ka jong ngi nyngkong bad ha ka ri India ruh baroh kawei.